Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka sorkar pedang galapan bi ke jing penbana ban pen Kiew no ke Tulop jong baro ki member of parliament le ki MP bat ya ke Tulop thamai jong ki kan sedang nadu ka shitarik uyayong araja pulai kat kum ke jing penbana balapan bi da ka Ministry of Parliamentary Affairs ka lapan Kiew ru ya ka pension jaki MP ki barim nalor kata ka lapan Kiew ru ya ki allowances jong baro ki MP menchua ka Tulop jong ki MP ka de silak tengka Shibnai handai mentah lapan Kiew syaka silak arpusau Hajar tengka Shibnai ka daily allowances jong kiru lapan Kiew na ka Hajar tengka syaka Hajar sanspa tengka ka pension jong ki MP ka barimpat lapan Kiew na ka arpsan Hajar tengka syaka laipue Hajar tengka Shibnai kani ka jingpen Kiew Tulop ki MP pat kumju ru ka jingpen Kiew ya ka pension jong ki MP ki barim lale kat kum ka kendon jong ka salary allowances and pension of members of parliament act